Paralok, sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te hashwa ba ngan sa batai ïa phi ba une u dei u dawai aïu, te nga kyrpad ïa phi baroh khoit sngewbha ban peit bad shah shkor haduh ban da kut, khnang ba phin ïoh lehse na pdeng jong phi phi donkam ïa kum kine ki jait dawai mo. Te une u dawai nga dang sdang shna mynta, dang shet mynta mo. Te naduh mynshuwa ruh nga la pyni hi ïa une, tang ba ha la ka jong ka jong ka jingsaiñ, ha la ka jong ka jong ki dawai mo. Te na mynta une u dawai nga ai na ka bynta kito kiba khloit, nangta kito kiba mynsaw, nangta kito kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, nangta kiba don stroke, nangta kine kiba pang syngkai, nangta kine kiba pang mat mo, kiba pang mat, kine ba at ki kti ki kjat, ba pang mat da teng teng ki at lane ki ring kdor noh ki kti ki kjat. Te nga ai da kane ka umphniang mo, kane ka dei ka umphniang kan ban kylan. Ka dei ka umphniang kylan bad nangta nga ai ruh ryngkat bad ka dawai ban dih. Bad khamtam kine ba khloit mo, ba khloit kiba la tyrsaiñ ki tymmen ki kru mo, lane kiba dang shait dang khlaiñ ruh ki bun hi kiba la tyrsaiñ kumto. Te nga ai da kane ka umphniang ryngkat bad ki dawai ban dih. Te nga la song beit kumto, song song kumto. Te mynshuwa ruh nga la pynlait hi ïa kane, tang ba ïa ki bun ki bym pat ïohi de lehse ki paralok. Te nga hap ban renew biang sa shisien mo, khnang ba ïoh lehse na pdeng jong ki ki shait phone ïa nga, kumno phi don dawai kylan ne em na ka bynta kine kiba pang mat, kine ba kiba pang tyrsaiñ mo. Te nga ai ryngkat bad ki dawai ban dih bad ka dawai kylan na ka bynta kine ki jingpang tyrsaiñ, ki jingpang at, ne kine kiba la bym ïaid shuh ki thied, ong noh, kiba la block ki thied mo. Te kane ka dei kaba nga dang shu saiñ mynta. Te hadien ba la saiñ kumto, ka kylla long eh noh kan kane ka dawai. Tang ba shisien ba phi la khñium kumto em, ka la long kum ka umphniang. Te peit paralok, ngan pyni phi mynta. Te kane peit ka long kumne. Ka long kumne, namar kane ka dei kaba la kylla long, ka la kylla eh kumto em, ka la kylla stem kumne. Te kane phi shu leh kumto, hadien ka kylla, ka la long phniang kumne. Te sa ñiad ïa ki kti ki kjat jong phi lane ki syngkai ki jong phi, ïa kaba phi la pang mo, ong noh, ba phi pang ki syngkai, pang ki kti ki kjat, ki mat, nangta khamtam ïa kine kiba ïoh accident hangno re hangno mo, kiba ïoh accident, kiba ïoh, phi lah ban tah da kane ka umphniang. Te na ka bynta kane ka umphniang, kane ka oil mo, ka joint oil kan kane, ka dei na ka bynta kine kiba pang, na ka bynta ki shyieng beit. Te nga ai da kine ki dawai ryngkat bad ka dawai kylan. Te sa phone na ka bynta jong phi baroh khoit, sa phone ïa nga, ïoh lehse na pdeng jong phi phi donkam ïa kum kine ki jait dawai, namar nga sumar na dong sha dong ki jait jingpang kiba pher ba pher, ïoh ki jingpang khñiang, ki stroke, ki tyrsaiñ, ki gastric, kiba pang ba don maw, kiba pang khlai, kiba dap shadem, kumta ter ter ki gastric baroh khoit nga sumar. Te tang kine hi ki advertisement jong nga mynta ka sngi. Khublei shibun, khublei ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.